Hari ni kesengi kwa ban ai fi na ke khobor na ke kitab uhagai ke na ke lenong benengkong ke dekat ke basan. Kababel ka ang namar kata kumni uang utrai ki pai. Tu perkat pi ala ki lenti, pila bet shibon te pila lum kendiat. Pi bam henrei pim kedang, pi di henrei pim jasliang. Pi ben kup yala di henrei omdan ubas ai. Beruta uyo bainong tang ban bu ha kapla ba pei thleu. Hatu pi sngo yala di ba pilong umta. Pila bet shibon henrei pi ot kendiat, pila trai shitom. Pi kesta pi pet miet pi persang ban yada pi persang ban tei pi persang ban le bha kata hanrei ha ga bakut jong ka sngi fi I ba kata ka jing trei ke jong pi kamlong I ai dan na preng jong pi persang ban le bha ki khon ro kata fi ai ka bam ka di fi ai ka jing nang jing start ka bahan rei menta fi I bana kata ka jing le ke jong pi na kata ka jing sumar ka jong pi ke jing pen biang ka jong pi ki khon fi I ba ki khon menta kim khain snap ya pi I gumba kim khen breu ya pi kim ko ngo ya pi ki berngem ya pi ki berten ya pi filale shisha shibun na kabata jong fila bet shibun rei I gumba pi ok ndia dan prain chu fi kedang step pi pet miet ban trei ne ka kam rei ka ba khat do pi I ba pi yo tang khndiat e na ka jing trei stom ke jong pi tang tang ka wan ra no ka jing sngu that ba pin trei ne ka kam ka wan ra no ka jing sngu ngia na marba pi trei ka no I gumba kam sai so dan na preng chu fi bam rei fim kedang ka bamut I pi bam pi le shibun ki eki hang ka perthai and ka man sim jong fi kam kedang le ka man sim jong fi kam dan jing hun pi persang man thiet da ka kalin ra fim hun pi persang man sna da ki yeng fim hun pi persang man di da ka ne ban bam da ka ne ban le no da ka ne ban le da ka tai fi le chne fi wan shatai pi fi le ki holidays fi le ki jaka ban le pen ja thai din re hatu kat kene ka por pila pelut ya ka pisah jong fi pila le kat ka ba pi pila henrei pi sngo ba phim kedang pi di henrei pi sliang kam ai jing hun ya pi kaman sim jong fi ka leng a kaman sim ka jong fi ka pisah ka chu sngo long kum nor ha po jong pi phim sngo suk phim sngo kamen ne fi kup yala di fila persang ban pen biang ye ka mat ka jong fi ne pi persang ban pen biang yala di na dong sa dong henrei phim saat ong ka tien ka jong blai pila persang ban ya dai ni ulok jong pi ba persang ban it ni ulok jong pi henrei kat ba pi it ka tau nang le runar kat ba ka tau nang le ki kam ki ba jaklia pila persang henrei mi poi se ru ni pila persang ban ki ban ksar ban le bha henrei pinang dap ki ram ki sha pinang dap ki jing e ka wei ka jing e halor ka wei ka jing e kanang wan ba kanang bun sertap ki jing e ka jim jong fi bal fi kamai fi sngo ko ma pi thap ro ka ta ka pla ka ba pe pi miu I te ka jing kamai ka jong fi pi miu I si sha ka jing kar khu ka am long fi ka ni ka sngi ka ba menta utra Ukraine ki Israel ki ba phaidien ki Ukraine ki Israel ki ba ya jong ka lenti ma utra ong na mar kata kumni ong utra tu perkhat fi la ki lenti tu perkhat fi ya ka lenti ya ka jong fi le se fi la ya ka lenti ka ba fi sngo ko ba fi la hi dala de fi sngo ko ba fi biang hi dala de fi sngo ka jing em ka biang hi kumni henrei fi I pat ya kata ka jing hiran fi I pat ya kata ka jing thli fi I kata ka jing bam dap ka jing bam biang ka jing duna ba bon ki benta kam dan jing suk ka man sim jong fi kam dan jing kaman ka ta ka man sim ka jong fi na kwa ba dong fi ka ne ka sngi bo trai ong phai shanga ko khon namar lada pi persang hi dala de finom la ban le ya kata fi persang hi dala ka jong ka bor ka jong fi persang hi dala jong ka but ka jong fi kat ba pina persang ka ta nang lat kat ba pinang penbet ka ta ka nang kedor kat ba pi pinang pendap ka ta ka nang thli kababal ka ong kata fila bet shibun te fila le bha shibun fila pen biang bha ni ulok jong fi fila le kat ba fila kata ka breu ka ba pidei ban le henrei mi sei so kata ka jing le ka jong fi fila bet shibun ki khon ki jong fi fila bet shibun ka kam ki jing trei ki jong fi ha ka jing dei ki jong fi ka office ka jong fi ne fila le bha ha kata ka yin ka fi trei na ka yo ka hat ka fi fila le bha fila bet shisha shibun rei pi olum tang khandia kwa banong fi tien jong blai ka ong la dau trahi te ya ka yeng ki minat le na gi batei ya ka bat ka balen no ban ki step ban pe miet ka ta la dau tram kar khui fi ka long le no
มันบ้ามีตัวผู้ก็จึงเทรสตัมก็จงพี่น้ำมันก็เตียนก็จงเบลก็อ่องเนี่ยก็ตาบ่อุตรายเป็นยอดที่ไอ้ที่บ่เอกก็จะอุ้งงักว่ามันต้องพี่ตั้งกันเองก็ว่ากันเองก็สงีพี่ละประชังตะกปอร์ก็จงพี่ละพี่ละเละตะกตะก็จึงละก็จึงสตาร์ทเรก็จงพี่ละดาก็ลองกุมตาก็จึงก็จงพี่ภายเนาะเชาตราไอตีเนาะอย่าละก็ลิ้นตีก็จงพี่เชาตราน้ำมันก็บ้าเบลก็อ่องเนี่ยก็ตาก็โดนก็ลิ้นตีอิมก็เบ็ดแย่อัคมัดอุบริวฮันเรก็บกดกะลำชะก็จึงดุน้องชะก็จึงยับทิ้งก็จงเบลก็อ่องบ่าอุบริวอุทไรสตาร์ทอย่าละดีฮันเรเขาเบลก็เด็กก็จึงอีเบียแต่ได้ยินแต่กว่าเป็นองค์ฟีวัดนมยาแล้วก็จงก็จึงมุดก็จงฟีวัดนมยาแล้วก็จึงสตาร์ทก็จงฟีนักก็เล่นตีก็จงฟีน้ำมันก็บาเบลก็องชายก็ตาบก็จึงมุดก็จงเบลบก็จึงมุดจงฟีกิมยาได้ก็เล่นตีก็จงเบลก็เล่นตีจงฟีกิมยาได้น้ำมันก็จึงมุดจงเบลก็คราวแล้วก็จรองปลัดกุมบาก็เบนงก็จรองนักก็ขนมกุมตาก็ลงก็จึงประคัดก็คราวปลัดก็จึงประคัดก็จงตรายก็จึงประคัดจงเบลก็แห่ปลัดน้ำตาจงฟีแล้วยาได้จึงมุดจงฟีนักก็เล่นตีก็จงฟีก็ลงตั้งห้องเนี่ยรันก็บัมปอยเฉยๆก็ลงตั้งฮามาดันมลาบันเฮียร์เตก็ลงไป zero level ground level มปอยเฉยๆรู้นักว่ามันก็คุยฟีกันในก็สงีแล้วมันก็ในก็เตียนว่าน้ำประชังฮีดละดีจีซูองนี่ก็ตาคลามงาฟิมลาบันเลยไอคลามงาฟิมลาบันเลยไอองตรายแต่เองตาเตียนจุบเลยก็องลาบันเลยไอ้บาร์เดาจีซูคริสต์บอกเป็นชายบอร์ยังอ่ะบางไงเดาจีซูไอ้บาร์กิลองกิบลางั้นไงเดินมันตากสงีก็จึงประชังก็จะฟีพินดาบามพินกระดังพินดีพินจ่าตัดก็ตาก็จึงทั้งรังบาลาพิตรายพินยอลมชิบอนบาลาพิโยia kata ka bainong ka jong fi pin pelang om syo kata ka pla ka pe reha kata ka pla ken ka balong jingker khu ba phila ban kan show shibon kita gi aka ka ba pp o bainong ken ka mar ka bainong ka wan no try ka kwa banong fi la ka wan no try ka jingker khu ka jong try kam long ka ba le no ai ka jing ai ba bha ka jing ai ba janai ba ro ka wan hier na jrong ong ka tien ka jong blai nau kpa jong ki jing shai la ka babel ka ong shi sin ba blai ka khu ye fi cái chính cái khu trong blake cái long cái bây này cái chính cái khu cái trong blake đây cũng cái sừng nhiều mà phi mình ta cái giá nó phi cái đơn ta cái sừng nhiều phim lạ bắn bắt cái chính ai cái trong blake cái chính cái khu cái trong blake cái long cái bây này phi lạ bắn nhiều cái ta cam chịu sát cái chính cái long cái bây này cái cái phi lạ bắn lẹ cái mình cái nhà cái chính cái trong phi và chỉ xem bộ blake cái khu vậy phi mà phi shakri u phi shania u phi ngay u cái chính cái khu cái bộ blake cái khu phi cái sa pateng la pateng cái và cái khuôn cái trong phi cái khuôn pateng la pateng cái trong phi cái nhọ bên lệ cái men cái nhà cái chính cái khu cái trong blake nhà cái mau là đi ngapai pai trong ao điều bờ rêu blake pha trong ao điều bờ rêu blake bạn habang ngapai sisa ngay yo i ya cái chính long rêu blake cái trong kia đây hàng ta và cái chính rêu blake cái one cái chính im cái trong ao mà qua nó nghe phi là đam mà phi cái pa qua nên con sẽ phi cái pa to ai bờ phin long cái bờ rêu blake Bagata ke jing long riu blai ke jofi kan wan hiar ha ki khon ki ti ki jong phi hoi nga ai ngu yu blai bai pai i tip tang khandiat man tang ayo khambun namar kata ka ba ki kila bet khandiat kim yo khandiat nre ki yo ban shibon nga ai ngu yu blai la phi bet haladi phi bet shibon phi yo khandiat ke ge phi le da ka bor ka jong phi yo be tang khandiat nre phi le namar ba phi yu try phi le phi shakri yu try nga kwa ban ong phi kata ka ba khandiat jong phi kan long ka ba shibon sa pet ki khon jong phi le ke nang khrau chi shu ke nang bit ke nang biang ke nang long shisha kita ki khon ki ban ai jing tengen ki ban ai buram ya ka jing em ke jong phi ki ban ai jing hun ya phi ki ban ai jing sup ya phi om ba ken long kata ka jing ban khia ya phi henry ken long ke jing kar khu ya ka jing em jong phi ki nom long kata ka burden henry ken long ka blessing ya phi ba ka kwam no phi tang kata ka wei to khmi bhai klanti ka jong phi kum no phi ya ka babel ka kren ni kata namar kata kum ni ong utrai ki pai to par khat phi ya la kilanti ta dein ta ka shitish ki ephesus san khat san ong to khmi bha kum no phi ya om kum kita ki bam start rai kum ki ba start to ya phi kum ki ba start ba ka jing start kam dei ka ba wan na ka jing start briu ne ne na ka ta ka jing start ka ba ken jado an rai to ai ba fin ya da ka jing start ka ba ken jaman sim ka jing start blai ka ba blai un ai phi kan mar kini ki sngi ki long ki ba sneu ong ka tien ki jong blai siu spa ya ka por ka jong phi om ha ki ai jong ka do om ha ki ai jong ne ka per thai ri siu spa ya ka por ka jong phi ki ai ki jong blai plut ya ka por jong phi ka tien ka jong blai plut ya ka por ka jing dua ya ka jing shakri blai wan chi ki jing sang shakri snap ya ka tien ka jong blai plut por invest ya ka por ka jong phi ka ba khambon ha ka ta ka ba kan jaman sim phini ka ta ka ba kan jado le ka la kharoi hi bet ngangai utrain kar khu ya phi ka ne ka sngi wanam pulut por than haki ai ki bagan jado haki ki bagan jabre hun rai to ai ya la ga joga jing em shau trai
ai bo trai un tre ya kam ke jong phi ai bo trai un le ya kam ba ke jim phi ai lat yo trai nga kwa ban ong ke sngi ai lat yo trai bo un le ke kam ba ke jim jong phi ngai phi nam ba bie ya ke bo blame le phi ngi ne dwai ni ke por man ta dan shibun ha ke ke sngi nga sngo phi don ke jing lenga ka man sim phi don ke jing pisa ka do not ke jong phi kawan shisha kata ka man sim jo ke jing bom sngo hun phim sngo thu na ke daw phi chu i bi tang ki minus ba ya ke jing im ke jong phi dengan ngai na do man ta am dei phi yo tang yo plus rei ki multiplication ya ki ti sin ha ga jing im ke jong phi bo tra kar phui phi kum ta ngi ne do ai ke ne por man ta trai nga duai dam tani ki khon ki jong me ablai da ka ba kar khu no ai ki ko trai da pen roi no ai ki pen roi ha ga jinget ko trai pen roi ya ki ka ta ka jinget blai ha ga do no ki ko trai kin roi ha ga jinget blai kin roi ha ga jing shakti nge me ko trai kin roi ha ga jing janai kin roi ko kan ra trai ya ka ba ki kin long thli ka ba me man dap ha ki ablai pa da sha ba me dap trai kin long ki ba kharoi kin long ki ba man ba trai nga duai dam tani ki khon ki me kum ki kme ki pa trai nga duai man ai ki ka jing start ba leng ba jo ki ko trai ki khon ken long ki bala kerku ba trai nga duai men kerku ko na daga ba kerku men kerku ban ai ki ta ka jing start blai man ai ki ta ka jing shapting blai ba ngai jing jing le ki ta ki jing persang ke ki barok kanom long le na ai ko trai na mar ka tien ke jam ka ong ki ta da me hi trai mem don ka liang ke jong i ta trai ngi long be ki ba sharem trai shi sha ngin sha job ta trai ngilong be ki barem ablai ngaduai ngada ku ni ki khon ke jame da ki don ha ka liang ke jame me don ha ka liang ke jong ki wei bla ba ni le persha ki try ba me kar khu ko na try ke tien ke jame ka ong ke ta la try te ke yeng ki minat na ki ba te ka la kita ki ba ap ka nong ba ki sumare ka ki long le no ei la try pe ya ka ta nong ba la try sumar ke nong ba ki nong kmi ki pe le no ei ong ke tien ke jame par ka le no ei ban ki step ko le no ei ban pe mi la try kar khu ye ke gm ke jong phi duai nga kar khu fi ni ke ski jing ke jing le baro jo ke gm ke let no aga ke teng ke jong try bad nga ngai ken bo try un le ki kamba aga gm ke jong phi na do man ta ke ski ai long ki nong mani ke jong try to tei fi ya kata ka temple ke jong try ai bo try un rung apa ka donut jong phi ba ma un shong apa ka donut jong phi nga duai nga kar khu fi wei ha ka teng jisu amen amen hallelujah try kar khu fi unang ai bor fi unang pen sle fi ha ka teng jisu amen amen